Ta hakini gapor ngadap daga jing sngongo biang yo try. Uba ay nga gani galat ye gabangan kren biang ye ni gaktin ga jong play. Ling ba gani ga YouTube channel shigi yeng sam ga jong pi. Kublay shibon ba pi snap ba pi pelet jingmat wat agani gapor. Kani ga jingalam jong play ba pi yo sngo ye gani ga jing kren gabangadan man kren hagani gapor. Ngala duay ngala pen kre ye gani gaktin ga jong play bat nga kwa ba gani ga bang kren. Kalang ka jingmen toy yanuri yano ki ba snap ye gani ga jing kren hagani gapor. Ngam da tip balay blay ay ngay gani gaktin ray yo don na preng jong pi ye gani gapor kat mangadang kren. Pipoy aga jaka jong gani ka kentien kabangan sa ay sipi. Kanong ka jing shay pi kanong ka jing kerku kanong ka jingmen toy. Bapinla iya kabaniya chikmat bat uniw blay. Nga ay kerteng iya gani ka jing kren jonga hagani ka sngi gaday. Don Ba Sngewthuh Ianga. Katagani ka jing kren ka mga ay kerteng nang ni namar nga Sngewthuh iya ka jing jong ki babon ki brio. Nga ikendo shibon ki brio haga jing islok jonga ka bamalang ki sngi. Ngayon phone call bro si sngi na ki brio ki badana preng ki jing But kawain na ka ba ngayon haba ki brio ki ikendo ki jing ki babon na ki jing Nga siya may gani ki sngi ka day ba. Napipuli na ka Bible aga shiki ka jong Paul so Timothy ka ba ar. Ngan puli gani ka Paul ka ba ar Timothy ka lanong ka balay. Ladapin puli na ka dakhat ka ba ningkong ka angkum niya. And right to tip ye gani ba ki sngi ki ba khatdok inuan ki Paul ka bisitam. Namar ki brio kinlong ki ba iit tangi la di ki ba eat sbay ki ba kren sarong ki ba lek kraw ki ba kren sniu ki ba mkongo ki kimi ki pa ki ba msngongo ki ba mkhoit nang ta ter u yitho le pau abstel pol ki ni sngi hari ka wai ka ktien ka ba ngakwang ang shwai ka ba nya chaprang ka ni jinkren u abstel pol u la de to le pau ang hagi sngi ki ba khatdo ki wan ki por ki bisitam balay namar uong gani gaktin ka beningkong ong namar ki brio kinlong ki ba tang yaladihi. Bat kani ka pateng benrio ka mangi minta kadai ka ta ka pateng benrio. Ka ba ki brio ki buon kam ki brio ki be sheneng shirum ki brio kimla por ya ka waipat. Bat ka pin khai ka jinglong ba ka ta kadai. Bagi brio ki perkhat tangela de ki perkhat tangela ka jong ka yeng ki perkhat tangela ka jong ka jingpit jong ki bat kim don por ban perkhat lem ye ka jing snow jong ki wai kim don por ban perkhat lem ye ka jing jong ki bobon bat ki brio ki don aga jaka ka ba kim don jing kit kli ye ki wai pat ki men sim ki ba kodor ki be kendo aga jing aga jingem ngaji kren bagi brio ngadon counseling apo kani ke jaka dwai ke jingi ni maulai nonglum hagani ke jaka ke bangi long jingi sang malai ke Thursday singi palai nado ko po shibeje nang hadon riu beje ngaji shibon ke brio ba wan banwat ye ke jing yeslok but khambon preng jonki ke dai balai ki wan namar ki po ye ke jaka ka ba Mdan Ba Sngewthuh iki hayeng kimi ki kpa kim Sngewthuh iki kim men ki para kim Sngewthuh iki ulok kalok kim Sngewthuh paramaki kinong hikai kim Sngewthuh iki kinong elama ki shnong kim Sngewthuh kibi tray kta apa ki office apa ki jaga tray kim Sngewthuh iki Ladangan kren bet wat ado kejing syakri play. Dan kinong elam kibamla Sngewthuh lut kejing jongki way. Bat nda bakiwan mani kren mani slok. Nda mangayok ban syong mani kren bat ki Sngewthuh. Bakidan naga jaka kaba palat bat kimban sibanwan. Ban share ki problem. Ban yathu kejing jongki. Namar ka kia pala ke jing em jonki ka daw ka dai haba ki don ki jingkit ki bakia
Para bagi persyang ban hikai lani ban itu, ban share ban benta ban ki waipat. Dan mano bala ban Sngewthuh Ianga jing jongki. Badai na kita tau ngaji kendu igi priu gi baong. Dan Ba Sngewthuh Ianga. Dan na praying jongki ki pai shiga jing im ga kelumar. Dan na praying jongki ki pai shiga jing rai ki bamday. Dan na praying jongki ki le dagi lenti ki bakla. Namar ba dan Ba Sngewthuh lem yaki. Ki kena samla ki dan naga jaga ka ba menta. Nama dan Ba Sngewthuh Ianga problem jongki. Ki kena ki badang red ru ki dan naga jaga ka ba Nama dan ba yarap ban Sngewthuh lem Ianga jing ka ba ki kendo haga jing em ka ba malagisngi. Naga taga daw habang awan ang ne ban kren Ianga ni ketien ka jong play. Para banga ay kerteng ni ka jing kren dan Ba Sngewthuh Ianga. Ngakwa bangan ongin fiya gani kapor. Wat ka jing im chunga. Nadu ba sedang mga yay agani ka pertay. Hadu bangan na syam ka jing kalaga bamut. But what adin bangan la kelang ala syakri you play. Kidan ki ki bangan dana ka danot. But ki bangan dana ka jing mut ki babaha. Handray dan Ba Sngewthuh Ianga jing im chunga. But teng-teng persyang pun Sngewthuh. Teng-tengi persyangi ka bani share, bani batay, bani peni, bani persyang, bani pensyailam. Henry mdan bala ban Sngewthuh lem, Ianga jing ka janga. Nakatagadaw, ngakwangan ang ipi, kadan kapor, kabangapoy ka jaga ka ba ban nganget piru, dan na preng jang pipoy ka jaga ka ba but teng-teng pisuray kot, bapinjuyat bet kumto. Resyangan ang ipi managisngi. Ladang idan naga jaka ka ba mdan mano Ba Sngewthuh Ianga jing im jangi. Walit klet kat kum laga niga Bible ka keren kong. Ngidan yaw rangba lingdo. Ba Sngewthuh, Ba Sngewlem, Ianga jing telat jangi. Ngan puli naga siti kejongki Hebrew. Kalanang ka basaw, nakadakot ka bakat saw. Namar kita habang idan urang ba lingdo bakraw. Upalit lingbayi ki beneng. U Jisu khunu play. Tongin ya bat scam ya laga jingpla. Namar ngimdan urang ba lingdo. Upamla ban ya Sngewlem bat ki jing tulat jengi. Hendray yaw pala pensyoy ki berasa yemengi. Hendray klempop. Kat kum ngani ka dekhat ka mga puli yang negong. Ngidan yaw rang ba lingdo. Ubakraw. Ubalalet lingbay ki peneng. Bat utaw rang ba lingdo ubakraw. Uday utray jingi Jesus Christ. Pipuli nang negong. Ngimdan yung rang baling do upamla ban yung Sngewlem ka jing telat jangi. Ngidan yung rang baling do Ba Sngewlem, Ba Sngewthuh Ianga ba pi. Ngan penikin diat yung role kajang urang baling do. Haga testament ka barim. Hot nga NONGKREN lut nray ngakwa mangan sipin ipi kendiat. Urang ba lingdo, uday priyo, ubaw play ulakot kerpangi Marway, bau haban yang nakabentaki priyo, hakmat jong play. Wai ka jing kanya, jong ka jing pinisok. Lada ki priyo kita dapat ka jing egi wan urang ba lingdo, baru wai ka jing kanya. But lada ka Bible kaong wat ya uru laker saudang laga jing telat. But urang ba lingdo ngakwa pinasngap ay kini mga kren. Kat kum naga Bible urang ba lingdo uday ubaday pan Sngewthuh lut yaga jing jong kibriyo. Nakatakataw ngakwa bangan na kren nagarukam kabakhamshay.
Lada urang ba lingdo uday ban Sngewthuh lut ya ke jing jangki way. Uta urang ba lingdo uhap ban rung ya ladiru haki ju ke jing ki baki way kiat lenti. Fitay na kita kataw nga kwa ba pin Sngewthuh bahay kini kaktian. Ba urang ba lingdo uday wayang na kabenta ki way. Uhap bandai brio ubadan shibun kajing yasham kajingem. Uhap dayu brio ubahaban rong shibun kajing yakindo hakiba mauhi un Sngewthuh dalade kalong kumno ketu kajing kabau yakindo bat ndah bau play peniyang utau rang ba lingdo utau rang ba lingdo ndah ba ki brio kiwan kini thu yakajing beper jangki ulaban Sngewthuh umday to bersyukuran na jerong nasla. Tagadaw nga syukuran ni kini berabor. Sngewthuh nat iwe brio jong play ubakraw apertay. Ubadang imadu menta. Uong ikini kiktian. Ladang atip ipi. Bapiklam yat. Aki jaka aki bangayat. Ladang atip ipi. Bapiklam don aga jaka kabangangaladan. Ladang atip yupi bapiklam pat rung hagi jaka jang kejing ki bangangal rung. Lada piklam pat yo mat ye kejing tang bat ye kejing samarway. Lada piklam pat poy ye jaka ka ba kortet jang kejing lang jingim. Ladang atip yupi bapim pat poy hang ta. Nai wan duai ye nga, nai selok ye nga, namar pim Sngewthuh ye kejing janga. Utaw de brio jong play ba kraw ba ong ye kita giktian. Naman kat kum naga Bible urang ba lingdo hi uday ubahap rung iladi hagi jaga gi ba ulaban Sngewthuh ye ki weipat ki ba yakindo jing nakatagadaw kindiat agani ga pongan chipen ifi namagaday tangga jingkren ga basaw po minute ngamla ngan batay lut ifi yo urang ba lingdo haga Bible ga testament ga barimu play legit nde yo Moses Hareu legit yo Aaron ba uniyang kumurang ba lingdo. Moses isyong ulum Sinai sao po sngi. Kat ba urang ba lingdo usyong ba kipat ba ang tiya po ka manan. Udah naga pressure, udah na prengka jingile bagi priu ki ong bo Moses ulayap. Ba uniu play umla syu banyalam ki nagari Egypt syaga jing kular ga jango. Kile akumno kia le ki kamban day but kia pen ki yo Aaron ban snai tu khon masik siar but kawan ke jimbitan no play but ngani tu ipi Moses ante jrong lo muyo instruction kumno bo rang ba lingdo kariam jong rang ba lingdo la batai lut ante lo lum ban pen pong yo new Aaron renda one ulap urang Aaron ubalong rang ba lingdo ulap pa isike jaka ka bakla ngamen syuanga jupen rem yo Aaron. Ngamen syuanga jukren yo Aaron ngong. Ula day bandan lang baru Moses jrong lom. Hanray ulap mit ban syong bagi pat ba. Hanray kin mau urang ba lingdo. Uday ubayang na kabentagi pat ba. Baru upapli peleng jong ke pressure jong ki ar million ki brio. Uhap ang jingile. Baru pa ke jaka ka bagi pen baklay ke jing imjaw. Andre piyo ina ga Bible bo play klem weng no yo Aaron nakajilong rang ba lingdo. Piti balay na magatuga experience ka ba wikindo katuga jing bakla ka ba yasham kituga jing penshoy ka ba wikindo kituga jing ka pressure ka jing bankia ka jaw pat ba yo u ka ba wikindo ka ba ula mat ka jing bakla ka jingem katuk ka day ka nong hikay ka ba start yo Aaron ba unami nang to unum bakla shu shikmat. Bat ndah bola rong apeng jong tu jingele ka bejur. Un sala ban Sngewthuh yaki weipat ke be kendo yaki tu jong jinge. Tagadaw nang kren nang ni jaka nga kwa bangan ong ifi. Wat mentaru abang ile ika kamrang ba lingdo.
Wali shim magani ka kam long nong yalam maka kamu play. Kadai ka bangin siya long puli bat banang tadengin siya puli. Bat nang tadengin siya long nong yalam bat ngin sulet ban yang hajirong stage. Bat bangin siya kren bat bagi beriu barok ngin siya buramingi em kam day kumta. Kekerjaan jongki rangba lingdo kadai. Kabagi haban yang nakam tagi beriu bagi haban Sngewthuh. Ia ke problem mereka jing jongki waipat. Madan ki beriu ki baklem rung ila dia ki jaga ki ba Piklem rung apa ke family problem. Piklem rung apa ke jing do ke jing do. Piklem rung apa ke jing do no iki ba betul. Piklem pat rung apa deng jong ke jing jong ke jing apa je pra. Piklem pat rung ke jaga jong ke jing samar way. Lada piklem pat rung ang ta pinum laban Sngewthuh. Nakataka daw ke jing long rang baling do kadai kabangi hap banya degi bon snam. Kenang manginum penpoy yang kibriu haga jaka bakin ong Don Ba Sngewthuh Ianga. Sibun ba kibriu kiwan syaga jingi selak bat nga ko mga ladep ong. Ngay kendu sibun ba kibriu ni agari kasi jantia. What shabar jong ke state ke jingi. Kiba phone kiba yato iki problem. Kaya kadao kadai ba mdan rangba lingdo kiba Sngewthuh ika jing jongki namala da piklemya aga tuga jing pinumla ban ya rap ika brig bi kendo ika tuga jing nakata kadao nga Sngewthuh nat ika ne shiti shigi Hebrew kalanang babasaw kada khat ka bakhatsan kabaong ngidol niya orang baling do uba Sngewlem ya kejing telat jengi. Ya uba la penshoy haki aka baro seriem kumangi tangbau bom dan pop. Day na kata daw nga yang nang nga Sngewthuh yu play. Syangan keren ni piya gini por. Lalu pidana ka jaka ka bom dan Sngewthuh ipi. Kinong elam kim Sngewthuh. Kimi kipagim Sngewthuh, ki khon kim Sngewthuh, ki men kim Sngewthuh, ki briu kim Sngewthuh ipi, ki jingi sengam Sngewthuh, wat kinong elam ki pastor to pi kim Sngewthuh, ngakwa ba pinom lang desperate pinom klumar, namar kat kum na kani kitien ke jong play, kala kren sayang ni bangi donyo rang baling do ba kraw bala let ling bai ki pneng tau de Jesus Christ. Uba Sngewlem, uba Sngewthuh. Upala banyarap yangi namar mauru ularung hakijing penshoy ki babuan ba balay jisu ap wan jing ni pertai balay ba hap ya ado lipo snam hayem balay ba umi jing ni pertai tang lai snam shiteng day ba play kwa yu jisu ba uday ban Sngewthuh lut yakajing jongi hakini pertai Takadaw Jesus Christ rang baling do uba Sngewthuh lut nama ulawan ban kanadu kpo ula dep dan. Ulamat agapor bakalong kumno. Ulamat abaw tia agasing ot long kumno. Mday ito ki bakap deng ki jing tia ki baremdor. Ulamat agasing nadu badang kelung. Ulamat yang jing syak betong hau Herod ban pet yap se Egypt. Ulai kendo yang jing la ka jong ka yeng. Ban Naomi syak jing syakri. Hadian budap lai post nem gerta. POE haga Bible bau Jisu ulalet rung haga jing syak penshoy. Sao posngi, sao pomit. Tapi puli gini na Marcus kalanang kabaningkong kadakhat kabakhat lai kong ujisu larung syagajing sha jingit bat ula lapen shayu do satan sao posngi sao pomit usyong taringkat bagi merat klau ang Bible. Bat ki angel kilawan man syakriyu. Kenmau Jisu uday uba Sngewthuh yapi lada pidana ka jaka ka bapisha penshoy
Lalu pidana lagi temptation. Kan mau ya ula pensay. Baru singaw to kumno ka jing pensay kawan. Baga kwangan penipi yang ini keparu Jisu. La pensay yu una kita kadao. Ula banyarap ya ki basya pensay. Ula rong ki tes ki lawar dinggi ba jang ka jingem. La betong ka jingem jao. La mut ban len temau yu bun sin. Padu Jisu pet na kawai ka jaka juga ka jaka. Balay namar uhaban Sngewthuh ia ki jing jengi. Lada dana preng jong fiang ne pisong ka tu ka jaka pisngap yang. Tapi dana ka jaka ka papipai ka jing sha kentai. Ka rejection ka jing sha kentai. Nakiba eat beton nakiba pi buram. Nakapa pi kmi lenti bakinum kentai. Hadaya pa pi sha kentai. But pi dana ka jaka kapa pilong rejected pi sha kentai. Sha nganong ifi yo Jisu la kentai yo daki bubun. La kentai wat daki senran. La diyu wat daw senran ubalang Judas. La iyu manway. Bat ulamat ia ka jing sya kentai ka besyirkai. Ulamat ia ka jing jinjar jang ka jing samarway. Aday na kita kadao habang puli iyo Jesus Christ. Ngadan jing it iyo try. Ngasngaw shirham bangan kren siya pangu Jesus Christ. Ngasngaw to bang idan iyo try. Ubasngaw to ika jing jingi. Lapi dan mentah gini ke sengi ke jaka ke bapi dan lagi jing sengau si. Feeling disappointed. Pimat ia kita ke jing benak mensem ke jing dua jing kerman. Pimtip wadu Jisu abu pai epak Nong Ba ha Jerusalem na uyang na jerang lom. Lalu pin puli na ke gospel ke jong Lukas ke nang ke bakhalai. Kedekhat ke balai pausau. Jisu yang na jerang lo uyam na kabentaga Jerusalem. Piti balay uyam. Namar baki kentat yo kimtre priang yo. Ulang disappointed. Udan ke jing sngau nak mensem. Udan ke jing sngau. Maday na kita ke daw nga kwa agini ke por. Bapin ngap yang nga shipor. Bala na pi ang tribe dan basngaw to yang nga. Kin mau ngidan yo rang baling do ubalang Jesus Christ. Tungin bat skamila ka jong ka jingpla. Namar ulong ubala ban shania utaw bala khat yapi. Ngay idan ki priyo ki bapaya ka jingele jong ka jingmut jing perkat. Pipaya ka jaka ka bapimyo tiya. Pitelun sini bercetai pikela dan lendang de pelup pipai ke jing tia. Kawan ke jing pisah ke jing ling ke anxiety. Berkaya lama pisah ke jaka ke kawan ke jing syaptiang. Pipai ke jaka ke bapim sengau tenat wat ban ba mandi. Pipai ke jaka ke bapim kuat yang kenduk beriau. Pipaya nga jaka ka papisngaw bakam day show yang nga bangan im magani ka pertay. Pitip dan shibon ki priyo ki bakumta. Lesi dan preng jangpi pisngap yang nga gani ka par. Fidan nga jaka ka bakumta. Sngap yang nga ngakwangan ni rap ipinang ni. Na mga tip yu ni urang baling do ngalay kendo bado ngalay syam bado. Ngalamat yu baula ban pelat yang ini nakijing ki baharukam. Ndah ba ka jing ban kia ha ka jing mo te perkhat kawan ha ka jing im jau brio. Ndan besngau tho. Na pipaya ka jaka ka ba pim sngau tanat chu ban lek trai lek ta. Pim sngau tanat chu ika ban puli ban pet ila ka jong ka jing im.
Na P.R.DIENGDOH nat cho ban sum ban sait ban le khoi le suba. P.R.DIENGDOH nat cho iga ban riam ban bet. Ngakwa nong ipia gani ka por P.R.DIENGDOH bakata ka day ka ba manu bala ban yarap ipi. But ngakwa gani ka por bangan ong ipi hagani ka khlimat na ka ktin ka jong play. What let klet bo Jisu udana get semani. Kot igi sunran baginwan man yarap lem ray Kim Sngewthuh Ianga. Marway udam da pelo bakindo badu dua ikhmat jong play. Namar ka depression ka bajur ka bapani ka khli jong. Bat kata ka jing pan kiai ka jing mo perkhat. Ka jing linga ka jing pisa ka wani ka jing mo jong. Kada do bagi tet snam na po gi pat lang bat ki mi na gi tu post ki tleus app bat ngani thoi pi ka mi lang gas app ka balang kum ga snam ga da hab ga kndo ang Bible kadaw ka dai bo Jisu ukwa I ka ban yarap ipi ba pi kndo I ga jing ban kia ha ka jing mot jing perkan walit mot Don Ba Sngewthuh ipi ngayo I brio nagipaya ga jaka jang jing dok bat ga jing kerdo kat shaba pain da le kamlong tray ka ta kamroy mi ka jing ja ga ba shilut lut ka pisa ga tingkana ga jing em bat nagipaya ga jaka ga ba dok ka ta lut ga jing em baro dang menin ga dang yo sngawi we brio ba pa duai Ibaw yung apostol, duway lem iway na ibayang jonga. Idan ka jing si tom ka bajur, larai isya velor. Bana velor ki doktor ki oman sumar. Bana sumar ki ladeb ito lupay ki katukat ni lak, ban paulak, bini ban lut. Bat minta kila adan na galanti ka banwan pay no. Kimla banwan na flight, kinapwan na train, bat kila pen krek ambulance. Ya ka balik shaw no balay. Namar kim dan pisa, kimla afford, kim dan bor. Ya ka ban sumar. Kajing duk ikum makakamlang kajing bani kajing pang. Kaktalo ni kajing mat, bani kajing sngaw baro. Ada yang kita down namar mga yakindu shibuan gibriu gibakumtang as Sngewthuh. What new pen? What kren persha? What late kren hair? Pim tip lada pimpat yakindu. Baga shipauting ka gajing im jangki ka koridor. Yakaba mapi pim da peye. Nakita down ngakwa nganong ipi yagini kapor. Mapide pin Sngewthuh yagibriu gibadok bat u Jisu. Ka Bible ka ang shiti shiki ikorin ka baar kalanang ka bapral pin puli nagidikot ka bakhamsharum ka ang inigiktin ulawan ban longdok knang man pinriu spying ina ka jingdok jangu Sngewthuh iya ka jingdok ngayo I ka jingdok bakaday ka ba palat yo brio ngakwa mentaga sngi bangan ay men CMP. Binom pet shanoru ya kajing rap ya kajing imjangfi. Ngidon yo orang ba lingdo obala let ling ba igi beneng. Ngakwa bangan penifi kendiat lagi ni gepor. Shushu na ni kitin ke jong play. Lalapi pa ya jaka ba kajing pang gatur. Nda ba jing pang kawan, ba yai wan, ba jing pang kaban ni jing im jang pi. Ki Sngewthuh ba jing pang kanyalam na jing pang si jing pang na jing pang si jing crow na jing crow si jing yap. Pero brio ba kendo jing pang udana prenga jaka ka ba umyo I show uyo itang ko nga dan kampala jing pen kia ba teng mdan ba Sngewthuh igi ba kum kita gi brio.
Dan preng jong ki priu ki bamla shu ban ki ti ki jat bat ki besu shania ki way bat ki pli ki dan se ki priu ki bamla ban skal to ki kami ki jing knyo ma yeng sam kane ka ba e ki jing im jong ki adai na kita daw mayalap na ki jaka nga kren malaga por may tru ki pobon habang ayo ki priu kibe kendo ega jingpang ka bajura ka jingem bara ka bau doktor wai ka report ka bau ong ndan jingkerman bal mlasho fiyo iya do katno ka kta ega jingmot bara ka dono junkie padene ka daw nga aingo yu blay ba ka shiti shu petras ka bau tho ka shiti ka jong petras ka bau tho ka baningkong ka nong ka ba ar ka khat ka ba ar pusao bau ong upatala di hiu la Sha alo ka ding puna ula ba no ki pop jingi alo te ka ding. Babu la yap ma ushi ki pop ngini o imang ishi ka hak. Nama kita ka daw lada pia kendo i ka jing pang i ka jing crow. Lada pia kendo i ka jing shitom ma ka met ka jong pi. Ndan manu bala ban ngau to lem i ka jing im jong pi. Like tangu ni urang ba lingdo ubala sha alo ka ding puna. Bat ubala ba i ka jing pang jong aba jong pi. Nakapor ngi dan kamban pet show. Ngayon iya do man tayo sngibaw blay udang le ike kamba usngaw to ike briyo bapang. Dan na preng jong piya ike par. Pidu no ike ba it batoy. Pipa ike jaka ka ba pim tip show kum no ban le. But pipa ike jaka ka ba piperkat balay try me shim no ike. Ka ike ba jay ike jing im jonga. Bat nga kwa bangan ay jing mot ifega ni par kin mau. Pi kin mau ni em ya kwa jing jaya ka Bible. Bat ka taka day ya ka yiyang ka jong ka Mary ka Martha baru Lazarus. Baba ki ya kendo ika jing du no yo Lazarus. Ki pakot yo truan reo klemwan. Bat adin mo yap bala tep yo saw sngiw jisu dang wan. Bat nda wan ka Bible ka ang ini kikti nda wan. Wat ika Martha re mdan ka jing is tu jing mat. Ada ka bakhat do ba ka Mary ka wan ka dem ki kjat jaw try. Nga kwa ba pin ngap ya ka ni ka point. Habaw piniang ikaw yo I ba ka jaw mat. Ba ka ktin ka jaw play ka ang u jisuru. Ulayam. Bat nga kwa ba nga ni tu ipin nang ni. Kumno ba try uyam. Balay ulit yam. Kataw ka day baudan ka danon ka basngaw sanay. Usngaw to iya ka jing jang ka Mary. Usngaw to iya ka jing no jang kaya lau jang men. Utray usngaw to iya ka jing jang kibriyo ka ba kendo. Iya ka jing no jang ka ba batan. Uyam. What you klet iya ka tagaktiyan ba ka gospel ka jong Yohanes kalanang ka ba khatway ka khat ka ba live posan ktin ka jong play kong u Jisu ulayam kadai ka way na gilanong kiba ngalaban ong kadai ka way na gidkhat kiba lingkot tama ka ktin ka jong play bat nga kwa bangan ong ipiya ka ka por ba u Jisu balay uyam nga nito ipi namar utray udan ka jing ngaw yangi kibriyo. Teng ki brio kim da sngaw to evi. Teng ki brio ki da naga jaka ka ba kim da la ru ban yarap ki jing im jomfi. But pipa ki jaka ka ba pilong klumar namar ba pida naga jaka ka bam dan ba sngaw to epi ba pi ya to ki jing. Nga yang nang ne nga kwang anong evi. Ay ngo yu play bang idan yu rang ba lingdo ubala late ling ba ki peneng. Bible ko ang tungin niya bats kami laga jingpla. Namar ulang mo ubas ngaw to lut ika jing jingi. Utip lut ika jingi kendo ba ika jingi sham jingi. Takadaw nga yang nakaniga jaka nga kwang anong ifi. What let pat sange no? Wali onga nga kenyo katong ngam tresyo nga duay. Ngam tresyo nga niya chikman. Ngam tresyo. Kin mau. Ye ki priyo ki balang kon sweat.
Ia ki brio ki balong rangli ki besamar way try Sngewthuh. Sngewthuh wat ki brio ki beril spa. Ki badana ke buram ke kerdan ulej wat kat yo sakayas she Jericho brio badayu chief tax collector. Ulej samit ke yeng ke jong nama Sngewthuh. Ia ke jing dan kam ke jong sakayas. Baga spa yu ke klemla wan ra jing irap. Ke kerdan ke buram ke budan kam wan ra jing sok ke jing im jauh. But ulej wat yo sakayas. Ngayo iyo try Sngewthuh. Dan we brio ke Bible bala dan ke jaka ke bala syakan tam. Ubam deshu wat ban im. Pin pulin ke Bible pin lap inu brio. Tho shibo ke Bible yu bal tau de ke gospel ke jong Marcus. Da pin pulin ke ketien ke jong blay. Nakalanang ke besan. Pin lap inu brio udai. Ubasyong ndeshu ayeng rei shalom jing tap. Ubaga borg soot kala sensyari ubat tre syong jo ayeng. Trot ila dia digi mau jing tap ulin nyar bat sngi bat met syong ling khot. Bat ngan itu ipi ki briu kala syep ting yu. Hendrai pila pin mudur. Bau jisu de shim de galiang de let ling bai ga wa ya ga duriau galilaya. Banit wat sha gadara yo no briu ba marway ba syong alum jing tap. Namar Sngewthuh iga jing le nyar jong ubat sngi bat met. Marabau let ube no itu ki ksuit na gajing imjaw. Bat uniu briu ukelatip briu syong ki kejat jong try. Uyo ege jan kop jong Jesus Christ. Mandau mi nang to ulet banyalap yu jisu aga shnang Decapolis barakway. Takadaw nga kwa bangan ong ki fiya gade gapar. Walit mut bap dan ba Sngewthuh ipi. Ki briu kinum Sngewthuh ipi. Ka pertay kinum Sngewthuh ipi. Wat ki bejan ipi kim Sngewthuh dot ipi. Harikin mau ngi don yu rang ba ling do uba Sngewthuh lut ia ke jing im jingi. Bala da pi pai show try men tagi sngi. La da pi kelak ba mut pi IT biang pi yang jat biang pi syakri biang yu try. Sngewthuh la da pi dana ke jing melian ke sneu blay ula ban pelaj pi nama Sngewthuh ia ke jing kordet jap pi da pi im ke jing im ke bamlang ke betala. U blay u don ban map pi Sngewthuh pi tangkaway ke ba blay kwa pi ba pin le ke day. Ba pin one pai show bat bapin priang yu hagadot no chopi. Bapin de kelaga bamut bapin yang jat biang manong try ngan yang jat ngan ya chkhman. Ngan itu Amerika jing jangan duai melag sngi. Nama dan manu Sngewthuh inga de tang mame try. But I play lingbang ni jing keren jangan ni cheka. Kan wan ra if shi jeka ga bapin Sngewthuh. Hadu kat no kalong ga bakodor. Bapin dan yo Jesus Christ ga jingam. Ngakwang ini dwai bet pi gani ke jeka. Ngakwangan IT gani ke pora ke jing pensle ke jong men sim bekoi. Bala pi dana ke jeka ke bakumno kan mau ngidani uni orang ba ling do ubalang utrai. Ubala ban Sngewthuh ipi gani ke por. La pi kongo la pi priang pi shai pi jing hikai na gani ke bang keren. Ngakwa pin shi dwai agani ke por kat bangadang dwai priang ni gani hage jing im jamfi. Ko pa nga yang nagadiga jaka nagamtay ni mensim ki bakodora play. Kibamdan manu ba Sngewthuh. Kibamdan manu balaban yarap iki. Kibadana ga jaka ko pa ko ba syakentat ko ba marway ko ba pang ko ba duk ko ba jinjar ko ba dana pa ga jingling ga jing pisa ga jing bam Sngewthuh. Trying a dry a play matay sngi. Men yarap a play ba it yakin brio. Kat mengenang yang nani ai bakin pai sheme bakin yang biang sisen. But try melang urang ba ling do ubala ban ya rap lemiki. Men peniang pat iki bakin ya chkhmat bangin yo ya ka buram ke jame ke jing im joki. Trying ailet sheme ke buram. Ngailet sheme ke jingo bar ke jingiro. Ha ke keteng ke badan bortam ke dong chisungi dwai. Amen but amen. Blayon ke kui fe ke por. Nakmil tiba kini jingkren kan yarap ipi piniang jai. Berpilap ania chkhmat daga jinget how Jesus Christ. Ku blay shibon, u blay unker kuifi.